Kuble fi baro ki jimpule mentagasngi kilong na ki kitab baningkong jong ki CM kalanong khat khandai de khat khandai hadu khat lai sitti jong Paulus ki Roman kalanong khandai de khat baningkong hadu san ka sam proposan but the gospel now Matthews khat sao arpuar hadu lai pho lai kini ki jimpule sa pule mo fi but puson halor kine tengah susim ka gospel parhangne fi kini ki senran ki don hagalieng but kaler kalabe persyaka but munta kilai mono bo yat halor ka but si senran kini ki apostol kila parkhat gumno kila parta kade gerengai but kila ya shet linear but ka daga jing shepting ko himen ko para bayit pet ujisu ulawan ban yarab yiki but uwan kumublay tang ublay ula ban yar halor ka namarulong bala thaw ya ka rekine ki apostle namar kila tieng kila kuslai kila dojing karmen haga jaga ban yu ya ujisu kyong rengai munta mangi ngidon hapdeng kene ka pandemic kyong mo jong corona kenyang but man kasi ni wajing tip kanongon bayap kanongon balayo menin kanongon banang ne na district jongi kadawa ayu kipan mi ni aku slai but aga jaga ban yi ba uble wan ban yarap ingi ngi kerengai jing susi shisha te jisulayat halor ka Pet, undon iwi, neki apostol bo parta, nde rengai, de kandrat jengi, de nompanim jengi, de barang kila ya parta kerengai. So see. But Petrus, wong lada de mame, to siya nga ban wan shame. Chata dona yu, kaler bat ka kulmar. Rewang happening kine baro ukabale chau Jisu. Te Jisu come ale te ulai hai but kadba udang yu ya Jisu no problem. Da uper ka right ula ngam apa don bag ula perta yarap yanga but Jisu la kenerekti baru la yarap yau. Nang ta right kine ki apostle kila leyu kilangu la dem yau Jisu. Baru Jisu kelamong, what mana yang what dem yang namar ngam de ngalong ko mafi. No. Hang ne ngikan mau ke jingja ki baja kitab Exodus kalanong ka balai dekat baningkong hadu nri. Pide ban pule. Baru Moses toga uding sanyum bame ula you oblay baru oblay wong kumno kiju kintian I am who I am karten jong oblay mantaga singro jisuang watieng de manga kiju ke kintian ba ngi shem ha kitab Exodus hagajing sha hangne mantaga singi ke ba ngi galong ujisu ulapan yathu yalade hakisen ran baduang ngalong oblay kada ula shay kirban dem ban mane yau ko himen ko para bayit fin pule fin puson hin ring asupun kan moi fi ngi rung yat manta hapdeng kum kini gi jingja baja ha ke jingim jong apostol ha to gapung Tiberias kila tieng kila kusla kila do jengkermen kyong ilajan yap but hapdeng kini ki baro mano bawan banirap uble rekila perkhat de kerengai kano ka jingeng iwan ngiyogum no de uksui de maki de kine de nagata gadao haka jaga bangin wat dao ngin wat mano kumno bale ngin plaga jingin uble ula panlangoy ngi dagaba yat yaki dagaba yat har ka mangi ngiru ngilaban panlangoy uble dagaba plaga jingin Pikan mau tu gentei kanan
ne kiwi uto sipai Jisu ngam ula Jisu la lengo padua ngam paji yoi kajinget kom kajinget jongkine ko himen ko para bayit what do jingkermen what tieng what kuslai kane ka jingpang kane ka lockdown kane ka pandemic itu baru ubleu la yi ubleu tet klaim ka jingtip jongo kanam ja em what perkat na benda kik ba phila du ka jing tre ba phila du ke persang ban yi ya ublei but pensa yi kampala blei udan ban hi kai ngi tengin nam du jingkermen kum ki apostol khadu khaduai kila mane yau ublei khod yang iro akini gisingi kum ka ing kasem ban yaro ban songo ban mane yau blei ban plak jinge jingi bat ngin sa palngo yau blei bar ublei on sa palngo ngi man kasingi da ka bakle kampala na bala jingi ngile sngo kasur na beneng jong pa ubah beneng wong kumne uni ulong ukun ba ere jonga to ngap yo a gospel kat ku Markus kalanang kendai de khat nyo ublei ukpa u panya thu ya ukun yeng we introduce ya ukun la jong but Jisu pat wong kum na yeng in ngap ka gospel kat kum Yohanes kalanang sipo de khat arfu nyo wong kilang brod jonga ki shashkor ya kaktin jonga ngai thuye ki bat ki bod yanga right bas ublei pa o punya thuye ya Jisu pat menta o khot yengi kilang brod jonga ki shashkor ya kaktin jonga te ko himen ko para bayit ha kane ko por lockdown khamtam ublei wai la yengi ban shashkor ya kaktin jongo but ni lada haka jingi ngim don pon ngim laban sungtu ne shashkor ya kaktin jongo pitip kadaw ayu Jisu hi wong de mangamo what dom yanga gospel kat kum Yohanes kala nang ba prad khot sauphon yo Jisu ongum ne utoba wana uble ushashkor ya kaktin uble fi de la lele na uble na mal dalada de na kanega daw ba phim shashkor ya kaktin ni hab kaliyala de ni yosngo ne ngi shashkor ya kaktin jungu but ngan kuaban pankot daga ba yalami fisha ki kitab jingpan pau kalanong ka ba sao dekat arpu sorry aga lanong ba lai dekat arpu jingpan pau lai arpu hakmi ngayeng ha jingkang ban ngatit ada uno unyosngo ya kasur jonga badun pli ya ka jingkang ngan rung hapoyeng bat ngan syong bam lembadu moru lembad nga snga pahamanta yau ba job ngan ai yau ban syong lang bad nga hakaket jonga kumba ngahi ngala job bat ngala yo syong hasenda uhpa jonga hakaket jonga ngisdang na uble uhpa bat mentangi poi biang sya uble uhpa kane kadega jingim kristan jingi ko himen ko para bayet kamtam kane ka por lockdown kadega por aba ngila don hapo kamra nga yeng atit ha jingkang wat kito ki bashashkor u kinsayo uble unsa ban rong bat unsa yalam yengiru sha uble uhpa tungin pandan kami ageni ki por ban long kita gilang brod ki bashashkor barbor ya kaktin jung uble unsa karko kudo yengi hag keteng pa baru kon baru mensimba ko